sabaton balakurku ipi barok seisen kumba pitep menta ni dan ka jingle kaba kerpang ba ka jing syakri kaba kerpang ba namar ba ngindan ka jing apun sa kijat mar kelyang bat ka jing khawai utrai te nganget ba ni nilai etip nomor nilai etip lupa bro stay nganget ni penkrek bat ni ken mau ba mentag sing de jing khawai utrai bat nganget ba pi angnut ban simbanta hagane jing khawai utrai bat kamtam e ban ken mau buram e ka jing yap ka jong U Khrist te takdaw ni dan ka ni ka jing khawai utrai nomor ba U Khrist la wan ba yap anta ki pop jong te menta shwa bangin ule shaka ketien jong blai nga kwai pi ba pin bu jing blai karpang na kabenta i prabanget jongi ki ba yok lung apo digrem in ken mau ban bu jing blai karpang ki namar ya se kin sala ban mi no shibet nane ngim patikena kan te ken mau ban bu jing blai nam ta jong ki namar ka jingiat len pi jong ki ru kadai ka kamdai ka ba sok namar menta kadang sniu surok ba chatai te halor ba i prabanget jongi ru i konglut i shuh saput mdai ba shuh ka te suthu hi i dan kamba jing blai nang ba in poisuk poisan snong kita ta jing kerpat bat mentang inya pai no syak tien blai bat ka Kaei ka bang kwa ban kren menta ka dei shaphang U Khrist bala Sahnarphna bat ka Jingwan Arsien jong U Khrist bala Sahnarphna bat ka Jingwan Arsien jong sing ila ban kali kumno kita kidan jing dai kumno kita kidan jing connect lani ka connection apdeng ka jingiap U Khrist bat ka Jingwan Arsien Jisu te ina pai sapo Matthias kalnong ka ba arphun rio Matthias lanong ka ba arphun rio ka dekat ka ba arphun yaw hadu ka ba arp khandai ka Bible ko angkum ne anda kamud U Jisu ula shim ya ka khuriru badba ulangu ula ai haki udaong to di na kane phibaro naba kane kalong ka snam jonga kaba ka jong ka jutang bathmai ya kaba an sapun mi no na kabenta ki babun ya kaban map ki pop nga ong ru api banganum di shu nadu menta na kane ka umso udingwan tatnda kata ka sngi bangan yo di thamai yaka lambat phi hakahima ukpa jonga hagni ka por U Jisu u yabam batki kadai ka jingkhawai ka niam ka jinglat ka Passover but uang bang hagato sngi uang banganum di shu banganum yabam shu bat phi tat hadu kahima ukpa jonga tat hadu kahima ukpa jonga te ukran spang kai tat hadu kahima ukpa jonga bakanwan kahima ublai kedai kai ka Jingwan Arsien Jisu manta kala dan kahima ublai nadu Pentecost kahima U Khrist uang ba kahima ka jong ublai ka sedang hagadon u jong pi ka don hagadon u jong pi handai katu kadai kahima ka bapen pau sabar kahima hakabor bat hakaburam katu kadai haka Jingwan Arsien Jisu Khrist kadai kahima jong Jisu bat kadai kahima jong ublai jong ukpa agadaw soong ru yangi uang kumnu Jisu to wat shapting kui kun honi baret na bau kupa jong pi usngau bhae ban ai pi kahima lanu un ai ngu ublai bau la dap ai ngi bat mentang la long lupa kinong shong shnong jong kahima ublai nang ba ka jingat ho Jisu
barang ba ka jingsha u Jisu banwana ka don mocong. Hendrai bangin yo ya kata kahima haka bor bat ka buram kadai haka Jingwan Arsien. Tenang tu kan daya ngilai alam syaka hima ublai syaka nongba ublai syaka shnong ublai ka Bible ko. Nangat kan sadan ka jingkhawai ka bahek bah. Ka ba 4 judan menuru amdai tahan ne perthai amdai tang benang ru hanre ka history jong ka benang salon sar barak kawai. 4 judan kum kaneka ka jingkhawai ka bo ublai so pelong apa baru ublai kwa ngai phi bandon ha kata kasi Jisu angno dai banyo I ngai phi ha kata ka me abanai baru akular paldangi yaina bar ni ngat hau bat ni pdiang ya uang ba kin sadan ki bawan tena nami ni bat nasab ni tena iban saya syong shani alam baru Abraham baru Ishak baru Jacob haka himau jong pelai tena te ngin sayo bar ban yo ban yedi lang baru Jisu ha ke himau kupa jong ka destang lada yang ni ngilong ki balapen khraw ya ka Jingwan Arsien jong stang lada mangi ni ap khmi lenti ka Jingwan u Jisu stang lada yang ni ansha shimno ansha rongno daki angel jong ublai ha ka Jingwan Arsien u Jisu te takdau phi yang ne kadan am ka jingadai hapdang ka jingkhawai trai bat ka Jingwan Arsien u Jisu ka jingkan mau ka jingiap u Jisu bat ka Jingwan Arsien jong kanan jingadai nang ta square de ka dekhot kadai na po ningkong kuren kalanong ka bakhat wai dekhot ka ba ar phun reu u Jisu upen pau ho pol upol udan ha kato kasni bau ya bam khawai met u Jisu bat ki senran jong bat ki tu ki khadar nut udan upol umdan ra tang ba kumnu upol utep ya kane kad pinda puli ki dekhot ki bahaswa u ya thu bau trai upen pau ha u Jisu pen pau ha tag bat ha dekhot ba ar phun reu upol uong kumne namar katnu senru ba phia bam yaunu kupu bat phia di ya kane ka khuri phi pen pau ya ka jingiap utrai tat nda unwan ka jingiap utrai an pen pau ha ka en pen pau ha ka jingkhawai utrai ha ka ni ka e ka banging ya lek menta adu lano ha du ba un wan kadan ka connection kadan ka jingadai dan ka jingiap u Jesus Christ bat ka Jingwan Arsien jong bat ha kani hi ka jing kan mau ya ka jingiap u Jesus Christ ha kani ka jingkhawai utrai kadai ba ki breu jong blai ki bala ngai thau Jesus Christ ki bala pdiang ya ka snam jong Jisu ya kendu lang ban le yu ban kan mau ya ka jingiap u Jisu bat ha kaniru ka jingkhawai jong trai ka kedau ru yang isano sa ka Jingwan Arsien u Jisu ban ajing Kyrmen yang ai pi ka kedau ru yang ai pi ka Jingwan u Jisu ngin le e kane hadu ka Jingwan u Jisu Khrist kat nu tam lai ni ki ba e makini ki singi ba khadu ni dan kam ban le shile e kane ko bo Jisu ang kat nu sen ba phile pipen pau ya ka jingiap utrai tap ndaun wan kalong ka badan kam hadu kata ban pen pau ka perthaya ka jingiap u Jesus Christ hagne ko pateng bendel ko bangi ementa hagne ka juk ka bangi ementa kadan kam ba tagdau upol usong komno uang ba klem da eno ya ka jingya sanglang parlokhi dai kad ba phi I bakta ka sngi kanang jam ngine kendu lang ka jingkhawai barbor kam stnat dan tang marwai na stnat da dan lang judan ki jingkhawai ya tho songkurem le tang marwai tho tang arngut lani le badde marwai hi lade
te kajing kawai kadai Kaei kaba sutanat ba ladang ya dan mang aku abanai mynsiem pi para bangai wat num ino kajing sang lang parlok hi mana ka sabot kun kanang yo jumentai kaba ngi ngenomla banya teplang ngenomla banya sanlang ladang dan halai jong kamera halai jong yeng in shu wad banya hanturul de wad gijing te babun hak bakut ngasa kata gijing tep kasa sang hanga marwai para bangai kinum te pi ai panangat badanap dang jongi para bangai wad ke bangai kran mana ka sabat skon ngim te pi ai bat pishan nam bakalong gijing ker khola dan manu aba ki le research hayeng ki wat hayeng ki sngap hayeng yak tu ka jingtip ka ba kitip ya sampa ta ka sabat ko danga don marwai ngano mo yanu ngane sam madangi kwa bana sanang para bangai te kata ka dai ka bang kwa ban kentu ya pi para bangai pi don ka oba wara ha ka jinga sanglang kumne ya samlang don ka jingai mynsiem pi wara ya samlang don ka jingsham ki basno si yathu ngin edwai markeleng don ke ki jingsham ki bathma ki jingsham ki bapla ki ba mynsiem pi ya samang let's say ublai upen pau ha pi khnang ba pi na pen pau lang hangi ladangi ngi ya tep lang kumju thik dan kamshu kan ka jingsang lang dan kamshu te tagadaw ka balang hi ka jingasang hi kadai na kabenta bang ni tai iwai te bat kumbanga ong hi ba ka jingkhai trai kham stanat lada ni don lang kham tam kat bang te ba kata sniu trai kala janwan baru pol uang ujisu uang ho pol kanu sien ba phile ene phipan pa ka jingiap utrai tat ndaun wan ingat ba jis Khrist wa janwan aina kata gadai ka jingkyrmen jongi ka jing khmi lenti jongi bat kadai ka subject ka ba bun sin ngi ju kran ba daina tam andangi lai ki dak kishen agni isngi ba khadu kat bangi ki jingjia ki ba phla bat ki jingjia ki ba don jinga dai bat ki jinga thulu pa jong blai katnu kapen kende katnu kapen ka pelong ingi bangin kendet bendreu bangin ken mau bakta ka jing Kyrmen jongi jisur kanang km te ngiju kajulong ka subject ka ba ngistana bahaba ne kren baru jisu hi skwaban kren ne ka Jingwan Arsien jisu nama skwaban kren spang U Khrist bala Sahnarphna bat ka Jingwan Arsien jisu mileban le ka ne hadu ka Jingwan jisu ka Jingwan Arsien jis Khrist ka Bible ka ong hapo Matthews ranong ka ba arpusan de khot balai phueng ko bangin pet biangkum ka jingpen mau ini kran spang ki de khot ki ba dai bahabat ki bangat yo kran spang ki de khot ban da bo kun brun wan wah hakilo ka burom khraw borok thekani iu pat kinel niar lempat namar jong yo ngino me pule gitu ngine pule ki de khot ki ba dai bahabat ki bangat bat phi ki bangat bat phi ki ba ap ya ka Jingwan Arsien jisu bat nga Amathias arpusan ka de khot ka balai phuai ka Bible ka ong andau khunu breu unwan te haka buram jong bat ki angal bakhoj baro lambat anda kumta shong halor ka khet ka buram jong bat an lumlang ka dekat balai puar bat an lumlang ya ki bendreu baro akhmat jong bat pene khlat ya wei na wei pat kumba unong aplang brot pene khlat ikilang brot na ki blang te ujis Khrist unwan haka buram jong haka Jingwan baningkong
ba uwan banyap nam ta ki pop jongi ka Bible ko ang bawla pendem ret yalade ula kendu ya ka buram hapnan ula kendu ya ki ike ibara daga jings ngauret ushim ya ka dur ka jingong mrau jongi bat ula jalong ba ko ngu wat haduk ka jingiap ka Bible ko dai uwan kum khulang brot uwan kum ubreu ubaduk and then the one haka Jingwan Arsien one haka buram ka khraw haka buram ka khraw ki jan mynsiem bar haka jingshai haka jing kaba ka buram ka jong blai te bat an lum lang ye ki breu bar ka majong baru bat ka Bible ko ong hapo ka lenong ka ba ar pusau de khot balai phuwei lenong ba ar pusau de khot balai phuwei ka ong kumnu nganum kran lut ya ka jingmu jong ni wei pi wei kan tien jong ka jing kran u jisu andai ngan shu bantang ki ba kwa ban arp sau lai phuai ko ong un pha no ru ya ki anga jong u da ka jing sawa ba khraw ka turai bat kin ya lum lang ya ki bala je jong u na ki sau la er na du ki ba kut ki benang hadu ki ba kut jong ki ka jingjia ka ba khraw ha ka Jingwan Arsien jisu an sa lum lang ya ki bala je jong jisu baro ki bala ngachu baro ki ba la IT la ka jingim ho jisu kin sa sha lum lang ka Bible ko ang bat manu ki ban la ya kane manu ban la ya kane kai ka de ka kamram jong no ban la ya kane ki angal ide ki angal andau jisu wan ka Jingwan Arsien unwan yu na makane khandau kad unaman yu yang kin lum bat kin ra engi shano sha u Jesus Christ pikwanem ban sha ra ki angal pikwanem ban sha lum lang ya phi bat kita ki balajet na kwahi teng kwahi bat kwa kadan hi jinga per dai te menshua don we nong yalap te ngarong adan lang te dala dap yalap te i judai bro bapna ba wasnat ba te ta singi klinga yang dajit ka byang jeng lap cha ba na ngong byang hi te yong byang hi kamut byang than te te long stem ngashuang hatung ikwanan ban sha ra ki angel ban lum lang ngi bat ki balajet kwa hi na kwa shishana te ni haban yet yelade ai ba ka jubab jongi kan long ho kan long shisha te hapo swagata sobang ne pe thaning kong thesaloni bangin la ban long si benta bat kita ke bala sha lum lang ban ra ki show jisu ni haban long ki bala jet ni haban long ki bala jet bat ladang ni ngat ho jisu ni long ki bala jet adangi IT ke jing jong ni ho Jesus Christ angina phai no haning kong thesaloni lonong ka basaw de khot ka ba khan reu kine ki de khot ki banga pule phi ki de ki ba phila ju pule ba ne kan mau mentang ya lum hang ne ban apru ka jingkyrmen jong Jesus Christ ngidon kam ba ban ya ban kan mau gini pa ngin sai pule menta phin sai i kata upol wong kumne nadu ka de khot ba khan reu ngan pule naba utrai hi unwan hiar na benang bat ka jingrisa da ka ktien sawau angel rang ba bada ka turoi ublai bat kita ki ba yap U Khrist kin yami patchua anda kunta mangi ki badang im ya ki bala pensa an rong no yangi lambat ki hakil o ya kaban ya syam ya utrai ka sun benang te kunta ngin yailong junom lambat utrai khar bakat pra naba kunta to phin ya pentingan parlok da ki neki ktien
ha ke Jingwan jong ujis Khrist long ba ujisu unwan hakilo jong kebeneng bat undan hai undan ujisu hasin benang shong ha ka khat ha ki mynsiem jong bat ki angal kin le ka kamban lum ki breu jong Balei bat ban ra ki shano sha ujisu ban kendo yu ha sun benang ha sun benang te ni ap na me kane hadu kat nung krang bat ni sokwa shisha ban long bat ita iban ya kendo baru jisu ha ka Jingwan jong hadu kat nung ikwa kata de jingkli ka bakongsan ba hadu kat nung ikwa ba ndau jisu nuan ngin so kemen ngin ab da ka jingkyrmen bat ngin pecha da ka jing so bat da mdai shu da ka jing shapting hendrai da ka ba phi pdiang so bhai ka to ka Jingwan jong namar kenal kitab jing pau dan ki bom pdiang so bha ki babun ki long kum tan da ki ki shapting ki le phet re ele de na ki lech ki lum ki wa ki bu re ele de ki ting kim la ban pdiang so bha kwan ban long shi ban ta kita ki breu ki ba pdiang so bha menta lada don bawan Kaei shno yeng jong pi ong pingan sawan Kaei but lada kanu ka ba khamsuk ban pdiang so ba dei nda phila pen khre ba na dong shadong ne dei ka por ba phidang bon kam shane shatai dang pat de ban le ke ru ada wan no te ka jupanem ka kum wan jong ki kum nu phile ja kan do ki ha ka por ba ki te jing khang e phi kar kum pli jong phi ki ru ajaka ban mi no ki tin ki bastuna na du ba pli jing khang jaka banong ali stuna phila wan ale wan rong en re phi phat de mas nuan la ai shoi ke ba bun sin nuan ni ju ya sham de nam ya kata judan po da wan kai ki bring pat long ready de nam ba hi to por masun play jing khang ka jing long breu bun sin hi jumi shwa ka ten balong kum no ni ai dao ale rong ngam ta phi dang bun kam phi ngadang le kini kita was we ma shong shong tu spang la ne mo kindia ni bun ki dao ban krane ki tu ya phi la dang pen krek ni long do kloi ban pdiang so ba kong kum ju la ki breu ki wan kai yeng jongi del dang ngim long ki bla pen krek la ngim long ki bla pen krek nginum long kum ta mangir ngin sngau la ran ki to ki bawan ro kin sngau la jisu mong ya kata la da phi le ranya ngarwan sa le ranya phi uong ya kata jisu ni haban yet la de hadu kat nu ngila long bala pen krek la da jisu shuna wan no sibet janmet kloi ban pdiang ni atau ka dono jongi kala bet pada U Khrist un wanno menta ka janne andre ngi te ngi ong kumno ngi te ngi la tip te jinga thu lupa pe haban jia shwa sa kata hab jia shwa kadak mura khraw hab jia shwa sa ki nyau teliki klam empat wan piu jisu te ngi shim sting no hangpa andre ngi de ban nyau ngi tep kita kinja andre ngi de ban la kumba man kasni man klip mat kadai kasni bakadu jong takdang ngim tep ya kasniap jong takdang u jacob uang ba namar ba kajingem jong phi kalong kum tu lo i bapau hasin benang tang sibet reu jana kajing kali ka bau jacob bu ya ki bapule uang namar kata ka bakumno kajingem jong phi ka bakumno kajingem jong phi kalong kumno kham ya jan shu baru blai kham i shu yu blai bat kham i shu ki para breu na kar banang mi kisni nang songnya ban wat oblai nang songnya ban pule ka tien oblai nang songnya ban sang lang bat pra banget nang songnya ban yarap iki we ban le bahai iki we nang ilong kum tan
ne menshua ngalong jai henry mentagar bang mi isni nang dom shuh na te ni haban yet ya de ha titos ar khatlai titos dap Thessaloni mentapidon Thessaloni sa Timothy poisha sau titos kelenong ke baar dekat ke bakhatlai kong kumne ke crunch phang kibangat kibaya khmi ya kata ke jingkyrmen basuk bat ya ke jingmihpat ke buram jong Balei ba khraw bat U Khrist kibro jong Balei kia khmi ya kata ke jingkyrmen basuk ke jingkli kalong hatu ke Jingwan Arsien jong kalong yang ai phi ke jingkyrmen basuk nomor hangi ukuran sepang ke Jingwan Arsien jong dai na ke jingmihpat ke buram jong Balei ba khraw bat U Khrist hani ya bakran sepang Balei ba khraw ngangat ke kedau hi U Khrist kumba pipuli hapo Isaya khandai hendrio ya kedang jong un khot kemo ko wen kedang jong de Balei ba khraw te hag jinga jonga hag jingwan U ese na plan jong phiru pite pe kata ba hag jingwan Arsien U ndai U ubawan U Balei un pha byang sai sin U banwan shau no yangi baru Balei don habnan but yangi U un sarra na ka Jingwan Arsien jong un sarra ikibala jet jong U baro ban shem baru kupaha kadai ka kamu ban la kata kadai ka kam jong ban la kata to kata kadai da kawai ka subject ndrai tang banget ban shuh ban hangta tang ban shuh ban kata nang ta pi la khot ya gani ka Jingwan Arsien kum ka jingkyrmen basu nomor ba kan don jingmot ayu yangi bangin hangnya perthai ngila ngach hau ngin yat lang ba bun ki ki jingsham ki babun hang ne perthai ki jingsha ki jingpang jingstam ki jingsha krenben banang ta phi ngach hau Khrist phi ai tilot ka jingem ban shakri yo ndrai hag bakut pat amdan jingkyrmen amdan ka jingmihpat amdan jingkyrmen ya kata ka perthai ka bakhamba dan jingmot kam dan jingmot yang kam dan jingmot ngai ki bro jong Balei kim dan kum kata ka mynsiem ba lada Balei aya ka jingem ka bakhamba nganum shakri ya kam dai ba ki bro jong Balei kim dan kum kata ka mynsiem ka balong khwan lade ka bak mau bitang lade kan mau bitang ki babaha barlada kimuan gi babaha jingem jangan kelap ngan lenno U ngan lenno U Balei kam dai kum kata ka mynsiem henrai kata kadai ka wepat na ki jing keren jong pol ba lada ka jingem jong ni Kyrmen tang hakne ka perthai ka jinga jong U kalong le no wong me kata wong tagadaw ka jingkli kalong ni ya kane ka jingem hakne ka perthai mentane ni ya ka jingem kaban sawan ka Jingwan Arsien pitep dangi yet bha helade dangi yet bha ni ya kane ka jingem ka bamentane ka jingem kaban sawan ka kamlong ka basuk bat phinum shem hiru ngam keno ya phi ngam keno enu ndai ladang yet bha lade ngin shem ba usoitan riam yangi haki ban penbit yangi bangin shong shengan bangin sotenat bangin senguju hangnya perthai kadon kum kata kadang yet lade
kalak bandan kum kata ndai ni haban ndawan jisu nglong gibal kloy ban ino iki baro jisu wang ba lada nomar kini ki ibadan hakane perthai bun ki ibadan hakane perthai nai khantang kas tanggaspa nai khantang ijing sobha nyo perthai nai khan phangita ki ba let's say phi phisuk ban i hane tu khan phang ki ba baharu let's say no kum ka yeng jong phi lani ka jaka jong phi let's say nam tau jis Khrist phya ban du lu teki let's say phindu man pa shobu unwan ru kloy na am bandu kumi ki jaka lani kita ki deki ki babaha yangi ki long ki bakham long ki jingpynkhiah ki bakham khraw ki de kita lani ki khun lani ikme ki kpa lani kumtaken kita ki nuksa lani bon ki nuksa ki bangala banjer kan nengin long kum me phi boshat kenal me phi boshat kenal don kapor boshat kini ka jaka udah ukun jong Jonathan me phi boshat tu badko kenal ushat kini ka jaka apor boshat kini ka jaka ula shalek namar ushat shim kabu namar ba udah ubreu ba dko artat uba dan jingpang jingstam te ushat le jubor kan ya ka jaka jong orang ba kini mah how way pap te ba David nang ta usara khubor baklaru phangjong how David ba umi phi boshat ula long ba shat kalam David andrai anda hadin ba David job one pino arang bakla kade tu kapor ba hakapor ba yap na usol na kade kapor jong tu khun jong ngaklen no to kala bande kawai na gitu mah te David one pino nomor ulet pedri pi David haban pet na yeng nomor ba David kwa banele dau kwa banele ula job nomor ba kwa banele te andrai layok sngau hadin ba umi phi boshat ushat kala kumtai David andrai dau David one pai usyam ban ba umi phi boshat uyai ne kan yasha ya David bat kitap la syam ban ba uta pada ubakni ya ka jaka jong mi phi boshat la syam ba udai bakalakan lalap ya akmadu David but David ngasngau kumtahi ngasngau ba lamut ban iPad tu ka jaka hau mi phi boshat mi phi boshat ula suk ba ula yo ba kalap ban yo tu ka jaka ra ka basuk no nomor mentala pausai te mono badan kalian jong jingshai halor ba mi phi boshat yasha ya David baru David lawan pai anda pitip mi phi boshat uang kumna kenal uang kumna uang ba ngam lelai la dang adu katu ka jaka yashim mi phi yashim ngatang lawan utrai kendrab jong David ngalak keman penyesre me kata bar ka jingwan jisu la dodon menta bawan kini jaka ya phi la se na ka bentau Khrist le se kin kini ya ki badai ki jong phi namar ba pdiang ka jingshai ki bishni ya phi kloy ban ya ki babanong am la lai saya katu am la lai madu katuru ndai nga jisu ula janwan nga apio tungi don gum kata ka mynsiem ni haban yet telade nai dang benut na nei kwa ban ya dasa ek ba dei ka jongi na ban ya khun ba la pshime ka jonga temlong na pin pelatnya ku bong jisu ada kikni ek pla pisa jong pi jisu ang ai
Ada dan menu bersih mek sapi jong pi. Sus kene dak bor. Ai. Kata ngidon am kum kata mynsiem. Padang ap Kyrmen ke Jingwan Jisu. Nginum benut ke ru ka badai jong kene ke pertai. Ngamong ba le berat no ke badai jong pi. Lada kawan kum kata. Nomar ngaung pi kinwan. At kinwan. Kinwan hajing khang jong pi. Kasuk bani i ki wai. Lengin sama. Hayeng jong. Hajing syam jong. Sama. Hapo Isaya kelenong ke arpusan dekat ke kendai. Isaya kelenong ke arpusan ke dekat ke kendai. Kibru jong Balei anda wan U Khrist kinsa ongkumne. Te an ong hakata kasni. Umut hakasni ke Jingwan Jisu. Hakmi une ulang u Balei jongi ngilakmi lenti ya u te un pen yangi une ulang utrai ngilakmi lenti ya u ngin ngau bahabat syat kemen ha ke jing pen jong o. Ngin so ong kata. Kami kedai kektian ke badang bun kam dang aidau badang bun kam bompat penkrana kedai kektian bala ready bala long welcome by Jesus. Kedai kita kila long ready kila long welcome ki ong akmi une udah Balei jongi une udah utrai jongi un pen yangi ngila kmi lenti u baros kata. Bat long ba kinong ru ngin ngau bahabat syat keman ha ke jing pen jong o. Ken mau ba Jesus Christ lo pen yangi layar nanta ki pop jongi lo mynsiem baru ayangi mynsiem jong o. Ru trai kada no jongi baru shongsa ada no jongi. Kata de ke jing pen Bat ken mau wat kelat kadon ru skawai pat ke jing pen kadon skawai pat ke jing pen ha ke Jingwan Arsien Jisu. Man pelat yangi na Kaei man penim yangi na Kaei na kene ke pertai ke basneu. Bat na ke jing don jong ke popru. Akwa ban long wai na kine ki ban sarwai bat ki ban sa ong ya kene ke ketien ndau Jisu nuan. Tagadau pi ki bru jong Balei am ki don kam ban pule ya ketien Balei ban pule ke ketien Balei bat ndang pule kan syong ke no jongi bat hak tu kasni am kan sami hi na Kyrmen sentur jongi. Kai kumu Jisu ru pin i ba kumno pi ilongo bu Jisu kai bu kran kaya dai ba kalong kaya dai bat ke jing jong u bat ke jing syam jong u kran ki ketien gi bala de tho ha ka testament ga ba rem namari u lahi kana dang kena ban pule ke ketien Balei. Ukran ya kita hi hiju ketien ki baye u lahi kana dang ret. Niru mentau Balei lahi kai. Bah tu kasni ngin sa ong ya kene ke ketien. Ngin sa ong ya kene. Barang kan salong thikum ne. Batalat bane kene ru. Ngin sa ong ya kene. Kemauan pule landat ya kene mo. Kene ke dekat. Shuaban pais ke diengphna Jesus Christ. Kuaban pule skwe ke dekat na po Jacob kalnong ke basan ke dekat ke bahnyau haduk ke bapra. Jacob wa mynsiem yaki para bangat. Yang ay pi. Wapule. Kong kumno namar kata to syak slam ko para bangat. Haduk kata ke Jingwan utrai. Hakmi ubarap u apkmi ya usok bakor jong ke kendau. Udayai ap slam ya u tat nda ula yok pdiang ya selab basua bat bakadu. To ya syak slam ru mapi. To pen scam ya ki dok no jong pi. Naba kata ke Jingwan utrai. Kalajan. Kat no gini ketien ki long ai mynsiem ai pi. Aba ki wan ki jing snow hat ki jing snow luat ki jingpynkhiah ban phaiden ketien Balei kong to yai syak slam pen scam.
long satar yaisha Jisu la janwan phila ban yai ban tan na kisurok ki bakoruk horam bamna la yaisha khendiat phila jan poi ni la jan poi satang khendiat ni nom la bayo sngau kan I kumba saslam tamba ublai uang nganom penslam kemau ka dan katu jing lupa pin sngau ba ka slam tamba ublai uang nganom penslam nan unsawan na kapor ka babiang ba but Jisu ya ka jingwan bani kong Jisu lakular na do jong wadam dena haden baki laptop lakular pang sumba jong kabreu dena lakular hau Abraham hende ka simpor hadu kat no bau Jisu nuan hajar senam tamba wan apor shwa bon kiuno apor bo wan skene pertai pada bia bat mynsiem ulai sebnang uang tintien uang ba ngan lek show kupa jong mat ngan pen krek ka jakai phi mandang pen krek ngan wan pat api nado Jisu hadu menta aku ba arajar senam aina arajar senam so kumba muan shuh unwan bat mentaling tip sai ba kata ke jingwan Jisu le ka nang jan phi gini kidak ba I man la ka senam inang mi hari kinang bun bat ka katit baje bau Jisu ula janwan katit baje bau Jisu ula janwan bat ngin sngau kumba slam reunwan bat katu ka jing sngau kumba slam ka dan jing ma ba katu ka jing sngau ba Jisu dang slam kalong jing ma ba yano ki breu ki batep bau Jisu ula janwan ndai ka pertai de kantami ki batep nomar lakular ke jingwan banikong Jisu haki Israel haki Jew hende dah bau Mesaya wana pdiang jongki itep ya kata pdiang so bahayu ikram pdiang so bahayu yang ngiru kumjo yo badawan nginum long ki balaklar tingi haban niat elate berdantang kawai ke jingkyrmen kadai tang nomar ke jingiap Jisu ha Kalbari bangila ban kami da ke jingkyrmen ya ke Jingwan Arsien jong Jisu kadai tang da kata tagdau ke dan jingedai ba ke jingiap U Khrist buat ke Jingwan Arsien nomar kadai tang da ke jingiap Jisu ha Kalbari bangi salak ban kami da ke jingkyrmen ya ke Jingwan Arsien jong Jisu ke jingkyrmen ke jingiap U Khrist kadai ke pdiang jong ke jingkyrmen jongi kadai ke center jong ke jingkyrmen jongi but they hang taken they ha kanikan they ha ka diengphna U Khrist ba ka jingngeit ka jongi kadai ban pelacungut kadai ha ka diengphna U Khrist bun kim sultanat ya kata tamba kata kadai jingshai bat ngila ban duru ladangin penek yaki kemat jongi sa Kalbari sa ka diengphna U Khrist kata kadai jingshai hadu ka jingwan Jisu ngin le ayu ngina pen kan mau na kapor daga ni ka jingkhwa utrai badaka jingiap badaka basyong perkhat Jisu senias ni mana kapor bo Jisu la yap nam ta pop jong lam gomta pia pech sha ka Jingwan Arsien Jisu pin pech da ka jingte pinum dan jingsuk hapo ningkong koren kalanong kaba khatsan de khot ka Balei ne pech no spang diengphna U Khrist ningkong koren kalanong kaba khatsan de khot ka Balei kong kumne namar ngala IT pateng hapi kaba ningkong ya kata kaba ngala pdiang ru
bau Khrist ulayap namar ki pop jongi kat ba kum ki jingtho. U Khrist uyap namta ki pop jongi kat ba kum ki jingtho ka Bible ko. Banang ta hapo room kalnong kebasan kedekot keba henrio namaru Khrist menbang idang long ki batlot bor hamar keba diengphna ulayap yapli yaki bom reublai menta dang yet yalade parni syam bang ilong ki bom reublai ni haban pai bang sa Kalbari ni haban pai bang sa diengphna ni haban pai bang sa diengphna ban kenmau bau Khrist uyap yaki bom reublai kumanga kumapi de hangta ke jingkyrmen jongi namar ba uyanes ukudau yangi chau jisu baruang kumna hakmi ukulang berat jong ublai ubakit na iki pop jong kaper kai Jesus Christ ulong nong penim jong pi ubakit na iki pop ki bangi la la let's say hak jingwab jing yet jongi lade lang la long redina me jingwan u jisu let's say sham bakidon ki jingduna let's say ngam stanat ban pule ketenu blai ngam stanat ban ekran spang jisu ngam stanat ban ekran spang kadingphna ngam stanat ban ngama ban concentrate ban pule jingmod ban perkhad jisu tang 10 minit ru kadan jingduna wala dangi ni snau ram yalade kan mau ya kadingphna u Khrist uyap ya ubreu ubakum mapi ubakumanga u Khrist uyap nak benta ki bom rublai aingo yu blai bau pha ban yap nam ta ki bom rublai ladau jisu wan ban yap tang nam ta ki ba hak dan jingkyrmen yang api dan jingkyrmen yang api lani ladau bau Khrist wan ban yap nam ta ki bala bha ban sumar ya ka hukum ublai dan jingkyrmen yang api lani ki bakham tipsni ki bakham pule Bible bha ki bakham le jingasang bha ki bakham ya be bha ka Bible study dan jingkyrmen yang api kam tam ya andai ngoi ublai ya klamsem la tho kumta andai ka tho mau yap yapli namta ki bom ublai uyap yapli la yapli u Khrist hadingphna namta jong ubahok nak benta ki bom hok ka Bible ko ngam nang banelap pen stanap bahas pangka gospel kan baru mentang persang ban penstanat ki breu bakin chu jisu bakin ban pet sa Kalbari ka ngasam jinga andrei ngaduai ban ngai persang hi te ngomyo ban kran spangka dingphna lesi mynsiem bun ki ba myo ban kran namar ka bun ani thui phi spangka dingphna Kalbari ka de ka thim bangin sayai pusan sudah ki bom jukut nama ban kran bang sikenta pidai porenga sisnamru dangdon bet saki sarman ki bom padap dangdon bet saki mat ki bom ki bala se 4 kran janai ba lamni dashna ka kat kaba ka suing benang gandai ka kot sada no kadura unde ki sia ki deng baro ki dei ki khulam bat ki breu baro ki dei ki nong tho la tho e ka jingi ju blai ka bopun paw Kalbari kadura kan rengat ka suing benang kanum dap hadu kata ka jingngeit ka ba phalau blai yang IP mdan keten tagadaw song ba ka jingngeit agape ka Bible ka ka jingngeit bamla ong ka jingngeit ka ba khraw hadu kata hadu ba uyo anes lai unla shuh ban batai ka jingngeit ju blai u haban shuang pechi dalade hakmi phi ka ba kumno ka jingngeit ju paw ula ai hangi bala khodengi ki khunu blai wat kum tangi long nang shuh ban batai wong pechi dalade hadu anu blai u japi har dekat ke baning kong jong kelenong ke basan kong kumni namar kata balapan kesan ingi da ke jingat ngidan
ka jingisuk baru Balei dau trai jong U Khrist. Kadai da ka jingiap U Khrist bayangin penksan da ka jingat hau. Barkumtangi sayok ka jingsuk baru Balei. Barkumtangi salak ban pek Shau Jisu. Kum kata ngilak ban pek ka Jingwan Arsien U Jisu kum ka Kyrmen basuk. Kum ngin nyewe ka Jingwan Arsien U Jisu kum ka Kyrmen basuk. Ada ngim mentai mdane ka jingsuk ha ka mynsiem baru Balei. Isngau bangi dang jengai no Balei, isngau bo Balei no pat pdiang ngi, isngau ba kadan ka jing sngau ram apo jongi, bat ngi isngau bo Balei pat map ngi pat tiknate pe ngala map ne am te bo Balei u pdiang na mi ki jing doai jonga. La penim shisha na me ngala thona me ha ka kitab ka jingim te ka diengphna U Khrist kan penbet kita ki jing dona ki jingngeit jongi baro. Ladang ngi let ka diengphna U Khrist da ka jing sngau rep. Harum kelenong ke bahan riu ke dekat ke bar pulai. Kong kumno namar ke bainong ke pop kalong ke jingiap hende ke jingiai ke jong Balei kalong ke jingem bom jukut dau Khrist Jisu ubau trai jongi. Ke bainong jong ke pop kalong ke jingiap. Ke jingiap klap no Balei ke de ke jingiap. Ke jingpynkhiah ki hukum Balei ke de ke jingiap. Ke jingkwan mentoy lede ke jingngeit lede ke de ke jingiap. Kanu kaba kentup ha ka pop kata lambat ka jingiap. Par Adam dai na ka jingiap U Jisu nam ta jongi. Ngim don hok ban im. Ti sepat. Ngim don hok. Ngim don hok. Ka kani ka jingem kaba nadu u Adam hadu ka jingwan U Jisu. Katu ka jingem kaba U Balei U ai ki breu. Katu ka dai ka jingem kaba kanjado ka jingem kaba dai tang ka jing isnai ka jong Balei nam ta jong ki. Wanai lat ki bakin pdiang U Jisu. Andai kampat dai ka jingem bom jukut. Kampat dai ka jingem kaban penbit dor ki ban ima ka himau Balei. Kadai tat hadu dawan U Jisu. Katu ka jingem ka bawan ra na benang. Ka jingem ka ba hok, ka ba kuit, ka ba bom jukut. Ka jingem ka bailong ka wai baru Balei. Ya katu U IT ha ka diengphna. U yap badek tu ka juhi ka jingem haba ha ka por bumi par U mynsiem baru ai biang hangi. Ya katu ka jingem. Kadai katu ka jingem ladang idan. Kan kaban penbit dor ngai api ban im ski bom jukut. Kadai katu. Andrai lada U Khrist mynsiem la yap nam ta jongi. Mangingi haban yap dalade. Mangingi haban yap dalade. Tagadaw kabainong jong ka pop kalong ka jingiap ni baro ngi haban yap. Andrai long ba U Khrist u yap yapli yangi. Da ka ba yap U Khrist marwai ula yap nam ta jongi baro bat ngim don kamshu ban yap nomar jong ka pop. Ngim don kamshu ban siu ya karam. Kaba ngisya ha ka pop. Dai nomar ni dai ban yap ni la le pop. Kata de ka jingshai kaba ka jingrai kaba wan hangi. Kum kinong pop. Kata ka ram kaba ngi sya. Handai haba U Khrist u yap nam ta jongi. Ngim dan kamshu ban yap mangi lewat yap U Khrist. Ande bun ki breu ki syed lengok kum balong manga mensua. Kumno kalak ban long ba U Khrist marwai u yap nam ta jongi barok. Balei haban yap bun sin. Kumno kalak ban long ba u wei u breu u yap lang nam ta ya barok. Misal la long. Wei nam ta wei am. Andre kumno kane kalong ba pdiang hunak madu Balei. Ba wei u yap nam ta jong barok. Kani kadai namar ba U Khrist. Udai u Adam ba kadu. Kadai namar ba ulong nong mikmat jong ka jag benreu ba thamai.
Kadai namar ba U Khrist udah ukun Balei ula ban le kata ban ailang ba tu ke jingem ka ula ya diengphna ula ban ai ka tu ke jingem ya barok aingo yu Balei bangidon ya u langknya badai ukun jong Balei dai tang u Jisu bala ban pendap ya kata kakam ban yap bawe yap nam tabar aingo yu Balei bangidon u Jisu nang ta pindapet harum lanong kabasan dekat basipau hang tu loong kumne namar lada menbang ilalong ki nongshun la penya sukno yangi baru Balei da ka jingiap ukun jong u te kam tam shibun habala penya suk yangi an pen yangi da ka jingem jong u habang idang long ki nongshun U Khrist uyap nam ta jong i ban penya suk yangi hapor ba idang thati u Balei hapor bang idang songnya ban sengap spangu Jisu hapor bang that ba ban ekran spangu Jisu hapor ba ni dang le ki kam bosneu lani dang stana ban perkhat sneu yeno bang idang stana ban kran lorni kran siar ban iben ki wei ban le ki kam bosneu baro ko ba phi jar hi ma phi ka ba phila ban ja kum ha hapor bang idang long kum tu U Khrist uyap nam ta jong ngadai ban let sha kani ka dekat ngadai ban ngala ban yo jing mentoi na kani ka dekat amdai tang la dang long tipsi amdai tang la dang ala kambet kambyang elade wat la da philong kum turu danga pule gitu ya kani ka dekat kadai nampa jonga kadai nampa jong ubreu bapap jong ubreu bang ru Balei kamdai bang ba o kani ka dekat kadai yaki kanan basan lane ki rang ba balang lane ki pastor lane bakin pen ban batai bahaya ka kamdai nam ta ki breu bastana bal ngajing sang unur ubayo sngew gini kten baru shane ha kini ki kten laong ba ada ki ngat hu Jisu ka jingsuk kawan aki berkawan kumne kumba pipras ya utai u switch light pipras bat ka me no kalat ha ka por ba ningat kumne kawan ka jingsuk kani ka jingsuk u Jisu kadai ka jingsuk kaba kamdai ka jingsuk kaba hadu bab pindah sengau ya ka ngau ngamlan ni jing sengau pilawan sengau kamdai ki jing sengau kitep ki jing kerku bo Balei airu jing song e ke Balei ka jing sengau ba pisau suk anda kani ka jing suk ka kam khraw ba ni ki jing sengau kadai ka jing suk ka ba mi ladang ngat U Khrist yap shisha nam ta jongi bat kai ka U Khrist wa yap ngam dai shu ban khuslai ngam dai shu ban haban lada U Jisu lada penbet nam ta ka pop jonga kam dai shu nga ban let persang penbet ngan le yu yak ni ka pop jonga aba U Khrist lada penbet lada psu spa ya ka kumbala tho kabang idang don harum kalnong ka ba khat saw ka dekat ka ba khandai kong kumne namaria kani khnang U Khrist ula yap no ru bat ula impat ba unyo long utrai halor ki ba yap bat ki ba emru kawai ni ki daw bo Jisu wan ban yap hange pertai kadai ba unyo ban kam trai ya kitu ki bala yap da ka jingat hu Jisu bat ya kitu ki ba emru ki ba ngat hu Jisu namaru setan ukam begini gide gi jonga wat hakapor ba U Jisu le ban pen namar shwa tu 4 wanong bre U Jisu ulej ban pen pat U Moses pikan mau por ba U Jisu ulej ban pen pat kamer U Moses U setan umud ban kamba gini de jonga pidon hop ayu ban wan pen pat yu nu jonga U Khrist takda wan hagani ko perthai ban yap nam taki
Ndai tam ta ki pop jong ndai khnang ban thiet ya ki to ki bala yap ki banget chau bare ki ba imru ban thiet yangai phi kadai ka badon kam hau khresu ha ban thiet yangai phi te tagadaw sa ong ru ha ningkong Petros mo ha ningkong Petros ketuka lenong ka baningkong ka dekhot ka bakhat phra du bakhat khandai lo ong ba yangi la sius pa no da ka snam ba kodor jong jis Khrist den jong khunang brat ka ba khlem tho bria ka de ka snam ba kodor ma ban thiet yangai phi te tagadaw kan balai kalong ka badon kam hadu kata kata bangin kan mawe ka ding pnau Khrist kadai ka jingjia ka baladap balai ngi habane kran sia kran balai ka jingiap Khrist kalong ka thim ba khraw jong ki Kristan nyaban kali kata na jubab ko api wa pin perkat nagi jingjia ba khraw ba ro bo jis Khrist ulala ka ba khraw tam ka jingiap Khrist ka jingmihpat ka Jingwan Arsien jong kana Kaei ka ba khraw tam akei ba ngayu I bat kei bo pol hikai na du bom jukut kan pi kata ka bom jukut na du menno bat sha du bom jukut trillion billion zillion snam ka bom kutshu lano ka diengphna ka yang pdiang ka diengphna ka yang pdiang ka jingiap Khrist kadai ka jingle ka ba khraw tam ka bo Khrist ujet ban le nam ta jong nga pa jong phi Ibreu ki laban ya pai ne abra em kadai ka Jingwan Arsien jisu lanai kadai ka jingmihpat jisu kidon kidaw ki ba khraw ba balai kadai ka jingiap Khrist lada Khrist umiap onum mihpat lada Khrist umiap dan jingkyrmen kata ka Jingwan Arsien nani ka jingiap the ya mynsiem bakhut bat saku nganget kau kidon bun kidaw ma dengan chuan ra katu kat ni kidaw ke gbanga perkhat ba menin ru Kaei kan Kaei ka ba pelong ba upol bat ki apostol baro ki pelong ka thim jong ki haki baro ka jingkran jong ki hak jingala bat hak jinga jong ki kadai ka jinga pu jisu balai sumudur phi ka jingmihpat jisu khlem jingpynkhiah ulai akatu ka kam khlem jingpynkhiah don kam ban yakhun don kam ban yala ka Jingwan Arsien jisu don jingpynkhiah don jingiala abo Khrist udan hading pna haban kan do yala de rangkar bat ka jingsha pynkhia rangkar bat ka jingsha pynkhia mynsiem bat skani ga waida ha ka ding pna jisu udang la ban lepop bat ada udang la ban lepop ka udan apdang ka jing kendo ka res ka bom jukut nama la daw jisu lepop yo blai ha ka ding pna la daw sengap ikitu ki jing ong jong ki jiu la da melong khun blai tkan emelade la daw sengap ikitu utu mau unum telun shu lano na kalung jing tapu jisu hadu kata ka jing yala ka ba khraw jong jisu ka ba haban ya khun bat ban penkut bat ban rai semdan ban pendap ya ka kam ka bakongsan jong ka jingpynkhiah kadai ha ka jingiap jong Kalbari da ka snam jong ula pen scam ru ya ka jutang ka bathamai nangta Kalbari ujop ru ya syaitan unong shun jongi dena
ha Kalbari usiu spa eki pop jong pi daka snam jong o ha Kalbari uthet ya pi badanga ukran thet anga ya pi ka jingmihpat ukran thet anga ya pi ka Jingwan Arsien ha Kalbari kadeka jingjia kaba khraw tame ha nadu bom chkut kuma oi pi ka diengphna ka yang pdiang bat buon ki matla ya kata bat namar kata ka jingem jang ki watla ki te buon ki jinghikai ka jingit rupa kam kala lana amar bakim yo I ya ka diengphna u jisu U Khrist bade uru bahasa Sahnarphna kata ka jingshai bat sa ka wai da ka daw ba khraw u nang tho ba khraw tame shphang ka jingngeit ha ka Bible na shamu da yo anes marupa kini ki kran ba shphang ka jingngeit baru yo anes ju tho ba ya ka jingngeit bat hangno uong ba ya ka jingngeit jong Balei lapan pau Balei uit nyam do por bom jukot ulong na mu badap da ka jingngeit ulong ba na do udan hi na do bom jukot na maru Balei ulong ka jingngeit dena ha ka por ba thaw ha por bu thaw ki angal dena mu Balei ka jingngeit upan pau na me ka jingngeit ha por ba uthawi ki breu hane perthai upan pau na me ka jingngeit ha ba uthawi ki ding ki se ba kilom ki wa ba ka ne perthai upan pau ka jingngeit ha ka jing thau jong yu adam ha ka jing kumno ba Balei kur khu yu breu kumno ba Balei wi sha nam ta ki pop jong u baru thau kalat ka jing penem Balei upan I ka jingngeit pi pulish phang ka ba Balei ule baru ka desh phang ka jingngeit sudah baru ka desh phang ka jingngeit sudah andre haba uyanes utho shphang ka jingngeit pet uang balapan pau ha ya ka jingngeit Balei ha lapan pau ya ka jingngeit ka ba khraw tame jong Balei te ni jukan mau ba kini dekat na po room kalnong ka basan dekat ka ba phra kong andre Balei ulapan I shnai la ka jong ka jingngeit changi ha ka ba haba ngidang long ki ba pop U Khrist ula yap ya pli yangi ka jingngeit ka ba khraw tame ka jong Balei lapan pau ha ka diengphna mun ba U Khrist u yap ya pli yangi hang ne lapan pau shna ya ka jingngeit ka ba khraw tame jong Balei yang ya phi ha ka diengphna namar Balei ha ka diengphna u Balei u haban pet yu khun bal khamrwe jong u bosh u sha u mat kata ka jingshai kata ka jingyelle kata ka jenjar bat kata ka jing shitom ka ba shir khai tam baru haban shu yu jisu kumto u haban shu pet la da jisu ang ablei jonga Balei ba no ya andre u Balei u sha ya kata marbo yang ya phi u sha bakan jia hau jisu bat haban ya kasen baning kong ya bo Balei ni bo khun jong un yap bat u yap shisha le bo shu yap le men le shu yap ha tan kamet andre ka mynsiem ka her shani shatai tiplut shpangi ge bar baja and U Khrist ha tu ka diengphna u yap shisha u Balei u yo ka tu baru Balei sha nam banten yang ya phi ya ka jingngeit u Balei lapan pau ha karukam ka ba khraw tam lapan pau ha Kalbari bawlo ai tino yu khun bal khamrwe jong bo wei ru bang na chu unum jat shu ande unyo ajing om chukut kami ga dai ka ai ka ba ni don kam ba ban kan mau ya kata namar kata la thoru ha ning kong yanes lang ba saw de khat ba shphau kong kumne ha ka ne ka long ka jingngeit om na bang ila it mangi u Balei na ba ula it ma u yangi
Hendrai na ba ula it mau yang ni. Bat ba ula pa yalau kun ban long kakuna nam ta ki pop jong. De hangta ba kapau ka jingit jong plai. Pi kwa ya ka evidence, pi kwa ya ka proof, pi kwa ya ka jingpynkhiah hadu ka no blai u jangai pi, hadu ka no Khrist u jangai pi. Ka bakau ta me ka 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 ka, ka proof ka evidence ka jingpynkhiah bakau ta me kadai ka diengphna Kalbari. Nama diang tu Balei ukloi ban kendu keno ke Bible kong ubam sim la benut waril jong ukun la kamerwe jong la IT nam ta jong apo Galatia la nong ka ba ar dekat ka ba ar pau kumno ngin penyadai ya ka jingiap U Khrist menshwa bat ni menta ha Galatia ar pau upol wong kumne la Sahnarphna yang lambar U Khrist penban nga im handai am mangashu U Khrist kan U im hanga bat kata kabanga im menta ha kado nga im da ka jingat kan kaba hau khunu blai ubala e janga bar ubala IT no yelade na ka banta jonga wong kumno wong pasa na pna nga lambar U Khrist hapor bo U Khrist ula syak sa na pna kan mau ni haban kan mau bayanga piru asyak sa na pna lang badu kani kade ka jingshai kan jaman sem klampat ima ka tu kapor pat kai pi ka tu kapor kade ka jingshai kan jaman sem adang ingat kajia shisha kumta kalong shisha kumta adang ingat namar ba habala sa na pna U Khrist ngiru ngila yaplang badu ya kapop bat kani ka kalong gumba ongru ba namar U Khrist u yap ya pli yangi haba U Khrist u yap ngiru ngila yaplang badu bat ngimden kamshu ban yap hi dalade namar batu ngila yap hande ka jingim ka bange im menta pada kadai da ka jingai ai jong Balei kadai bangin syak bo U Khrist unwan apo jong i un thau thamai ni ngai ka donut ba thamai man pala ingi ban im ka jingim ka ba thamai bat kani ka jingim ba thamai kadai ka jingim ka ba kumno upol wong kani ka jingim ka ba thamai kadai ka jingim ka ba da ka jingat hau khunu Balei ubala e changa bat ubala IT no elade na ka banta jonga ke ka jingim jongi menta ngide ban im da ka jingat bat ban kenmau yo Jesus Christ ubala e changi bat ubala IT no elade nam ta jongi la daman tangi im man la kasni ni klat yo Jesus Christ ubala e changi bat ubala IT no elade na ka banta jongi ngin khalam ngin hap ngin phaiden ngin kloi bandu jingkyrmen ngin kloi ban sngoram bat ban du jingkyrmen no bat ban artatin no ya ka jingpen jong jisu tagadaw ka jim ka bangi imenta upol wong ada pingat kan mau la ya baru Khrist bat menta im da ka jingat ka bahu khunu Balei ka jingat hau ubala e changi bar ubala IT no elade na ka banta jongi pi upolam upendon kami kinten nga ubala e ukramong kajim ka banga imenta hagado nga im kan da ka jingat hau khunu Balei ubala e yang ni bar ubala IT no elade na ka banta jongi upol upendon kami kinten nga ubala e yang nga bar ubala IT no elade na ka banta jonga Balei upendon kami kin yaitu kinten nga pada badan kamba namar ba ka jingpen kalong shimat U Khrist wan ban penem pi shimat barla da datang ma pi kene perthai balek popi U Balei U Khrist un jindlawan am ta jong piru ban yap am ta jong pi ban penem ya pi ka jingpen kalong shimat agadaw nga haban habang apes Kalbari ngadai ban pelejing mut bahabat ban kan mau ba katu ka jingit ka bo Khrist pun pau tu upun pau ka jingit janga shimat baru tiplut sapang jonga utiplut ke banga ngalong menshwa baru dang e chianga baru IT lade nam ta jonga ngahaban penlong personal le ka jingpen ngahaban sim ba ka de jonga U Khrist udah nong penem jong pi ba jonga
Amdai Jesus Christ shimlap wan ban penim kelum lang ya shu penim kelum lang shu yap kelum shu ik kelum ya bara shu itu kelum ya bara shu keren kelum ya bara ublai u jangi shimat u Christ u jangi shimat utip yang ai pi shimat u itu yang shimat u kwa ban shong kai ban ngabat pi shimat u kwa ban shong ka no jonga jong pi shimat u kwa ban keren ban yat ban ngabat pi shimat kumbau inok u yat menuai baru Jesu katakan kadai Kaei ba kading pernah kala adang ipet kading pernah but Galatia Andrew katsau kong kumne toin kan mau ya kane kejingkran Paul wong Henry dal laylay nganam le thau buram Henry tang ha kata kading pernah u Jesu Christ ubau trai jonga da ubala Sahnarphna ya ka perthai hanga bat yang nga ha ka perthai wangan le thau buram ha kai dal laylay ngan le thau buram mde ka ru Henry tang ha kading pernah pi ka jingem jong pong ka de ka jingpela jingmot hau Khrist ka ba U Khrist ka ba U Khrist ulale Kalbari ka de ka ta ka jingem ta ka pol u yai ne hadu ka bakut namar kun mau ba u Jesu bau udai utau bala ja ya u baru bala IT la de na ka benta jong bar kum ju kan long yang ngai pi ladangi shem bau Khrist u yap nan ta jong shimat bat ladangi ni le thau buram ha ka ding phna ni pele jingmot ha ka jingiap u Jesu ni ai por ban perkhat ke ga bau Khrist la le am ta jong ban ka ba shong perkhat slam ban perkhat ki jing duna la jong ban perkhat slam ya ki jing bakla ki bangi la le baleng perkhat slam ban perkhat ke bau Khrist la le baleng shong perkhat slam ya ki jingngeit ki problem ki pop jong jong pi Andrei ngim kwa pat ban perkhat slam ban shong ban perkhat slam ya ke ka bau Jesu ula le ban pen bet ban pen khut ban sat na ki pop jong jong pi andai istana ban perkhat ban yet ilade istana ban yet ilade ban spulut kai ka por shislam tang ban pen khlan shu ka to ka jing soram halajong ban pen khlan shu ka to ka jing ya ka jing jingai ka jing smo jingai jongi yo blai nangat ba ngi baro kam Kristan ni de ban yet ilade langi long na mau Khrist ni de ban yet ilade ngi donam sekalian ublai andrai ngin yo ayu nang tala dangi shong sa kuslayang ta dai na piang kumno na u Khrist u klam sham long hatu breu da ka ba kuslai ula ban pentam spru ila kerniang hatu breu da ka ba kuslai sa bu de nong pop ula ban long bahok yet ilade pila itu ba pila nong pop andrai wat shong sa hang tu ta ga de ke ba u blai kran hangi phai shu Jesu pet shu khun jonga u bala play nam ta ki pop jong pi pitep kane ka subject kadai ke ka padran kam tamba kadai ke ka ba ki breu kismu that ya ban snap kata kadai ka jingshisha ka badran kam ban ya ikran shi ikran kam tam ha ki bangai hande ki bangai kismu that ban snap so thai ban kran do phangu Jesu thai do ban kran do phang gading khna hande upol wong kumne haning kong kuren nong ba ar khot ba ar upol wong kumne ning kong kuren lanong kebaar dekat kebaar wong namar ngala kut jingmot banun tepi eiru hapdeng jong pi henry tang u Jesu Christ bad ya uru bala Sahnarphna upol wong namar ngala kut jingmot banun tep eiru hapdeng jong pi henry tang u Jesu Christ bad ya uru bala Sahnarphna pule spanga jingemu Jesu kadba phimon kadba phisotanat yalap ya ka jingemu Jesu yalap ya ka jingmihpat u Jesu kadba phikwa wat kelat ya ka ding pnau Khrist to gre ka thim ba khraw ka badon kam but
Ndai bangin akan mau ke jingiap u Jesus Christ tang haduk ke jingwan u Jesus. Ngin sai kan mau u ha ke jingkhawai ha beneng ru. Ngin sakan mau ru ndah bang pet yaki dak skar ha ka kti jong u. Para ka krung jong u. Balai kinang dan gitu. Ama ka diengphna kade ka jingjia ka ba khraw tam e bat kade ka Kaei ka ba ngi de ban pele jengmut angta. Bat andai tang hang ni kan baladangi kan tiu yau khunu breu. Kumbau Moses menshaw kun tiu yau besan. Bagi breu kat ki ba khmi yau. Iyo jeng penem. Bau Khrist u khunu blai la kan tiu hading phna baladangi ni pech u da ka jingat. Ini yo jeng penem. Karbang yai pech u. An kala ka jinglong sarong ka jing khwan mentoy jongi ka jing e kelade ka jing sngau sarong ka jing pihun ki jing bishni ka jing sngorem kine barok kin ja ha ka ding phna. Handai balai kita kidang sa hangi namar ni klampet sa ka ding phna. Ni klampet kumba ka dai ni ban pet. Ni pet ni supet kumne malumala ni phai no shawe. Ni phai sa ki jingat hulupa sa ki jinghikai kiba dan kam ngamong ba kim dai kiba dan kam handai sa ka jingwan sa ka ding phna ikumba ni sngau nya ban pet la se ka that mynsiem ban pet ban kan mau ka jingiap u Jesus ban kan mau ba u sha sempat musu tanah than ban perkhat ya gitu ki andai ladangi perkhat ya gitu ni pusan ke kan trai hak rokom ko bah ngi makan pen kelai ngi karbangi pet u Jesus anang pen kelai yang ai pi saka juk kadur jong Jesus na kaburam saka buram kumba na utrai ba mynsiem te ni dai ban plej jimur u Jesus dai ba upol hangni umur banong ba mdan kam shu ban crunch phang jinga thulu pas phang jingwan u Jesus phang kiwe ki subject ni dai ban kran ke bala kran a Bible badan kam kini gisni ba khadu ni dai ban kran handrai ai ba ka thim jongi kandai u Khrist ba dia uru bala Sahnarphna kabastuna hangni u balai ngasai lengok ba man shwa porang pule ne ngasem jinge ba balai haba upol ula adap ong u Jesus Khrist udang haban ong pat bat ya uru bala Sahnarphna haba udai hiu Jesus Khrist balai mshu ong bet ngalakut jingmut banum tipi ru emok dang jong phin dai tangu Jesus Khrist balai haban daat bat ya uru bala Sahnarphna haba ka kran saphang jong uhi amar kadai kadeng phna Kalbari kadai namar ka jingshai u Khrist a Kalbari kani ka jingkran upol umur ban kran ayo ba kini gekten kini badan kamba haba upol wong tang yu Jesus Khrist bade uru bala Sahnarphna Kaei ba nya suthu rang ni kadai ba plejing mut ho Jesus phang ka jing Jesus phang ke baro bo Jesus le handai khamtam ya katu kabakut ka jingem jong u hapor bo yap Kalbari khamtam me katu ai bakan long ka thim ba khraw jong ka jing perkhat jong a jong phi perkhat bhas phang u Jesus phang ke bo le baro handai khamtam ya u ha ka por bala Sahnarphna ha ya katu kade ka thim ba khraw ko bang idai ban perkhat kum ki ba ap ya ka Jingwan Arsien jong Jesus mat ki breu blai kisngi ba khadu an penkut no da kani ka khat apo jingpen pau kalanong ka ba khadar ka khat ka ba khatwai kani dai khat ba khadu kong kumne handrai ki ibasa breu blai iba yau blai iba sumar ki hukumu blai bat badan ka jingat ho Jesus kita ide ki breu blai kisngi ba khadu long ba handrai ki la job no maki ya yau syaitan namar kata ka snam jong tau khunang brot bat namar kata ka ktien ka jing phla jong ki tekim shimla yala ka jong ka jing jong ki jen hadu ka jingiap ki breu blai ki negi sngi ba khadu ladang ya haban job
ya kedak merat khraw, ya kedur merat khraw, ban job ya U Khrist lam ler, ban job ya ke jingpynkhiah setan, kadai da kasnam jong Jesus Khrist. Kadba kita kiba kran bahas pang kedak merat khraw pang U Khrist lam ler, sepang U setan, sepang ki klam sepang ban kajingmane kedur merat khraw, kadba kita ki breu pada kiba kam bayalat ya kubur ki layangan, kita benek kran sepang kasnam Jesus Khrist. Kita benek pech diengphna. Haba kadai tang da kata he kalat bangila ban job ya setan. Pech diengphna. Piu i gitu ki jingjia barok bakila jiangi i katma mata bat ki Israel, jong ki Israel bat ki Hamas. Ni i ki jingjia ki u Jumai hapo Morocco, hapo Afghanistan. Ni i ki jingshai hapo Libya. Bat ki jingjia ki ba shirkai. Ni i gitu. Inle iyo. Pech sa hang to. Ini ayo nang to. Kan sepin kuslai kai jingem jongi. Menemuir kai ke jemu berkat. Abang i gitu. Tentang bentep gitu. Tempat i gitu. Baik kamselam syah diengphna. Namangin job ya setan. Jingpynkhiah jong butab jong barok kelumlang. Barok dakas nam ke jong Jesus Khrist. Te kadai ka jingkyrmen jong bat ke jingdua jong ba ni barok ngin pelajing mo thangta U Khrist badi urubal Sahnarphna. Ai bo U Khrist unlong unshong sa kan mo hidono jong bat khantam si bon na bon im apo jongi. Bakan bat ban kan mau bakat ba U Khrist menta dong sa kan ta ki pop dong jong phi akma rupa jong yu bahap nang kan mau dong sa tu ki dono jong jong phi. Tengan ngai phi. Prai po jong phi. Adu ka jingwan Jisu. Te doblen kur khu ngai phi da kini gikten. Amen.